Ka jingnang bun ki brio ki buyo yo COVID-19 haga jala khamtam hari Bhoi district kalapun long ye katana ka koi ka khya but stang ye jing test Naphang ye ki rupai ba ni ki random test ha ki than khana para katkum ga jitu do director katnat ka koi ka khya Dr. Amanwar tat hadu kani ka singi ublei kiladon hadu sanspa prangut ki brio ba katnat ka test but kini Baroh ka result ka pau kolong negative ha ga ju opor loi thu ru ba hanne ka singi kiladon sa arngut ki brio ki brang yo thama yo COVID-19 ki te ki kenthop sa uwei usipai BSF but wei pat ubarang wan phai na bihar sha umroi la pentip ru ba ka daw ka chingsa fryang jong tei khunyang jingpang saksipai BSF ka dei no driver jong ki hi tat hadu menta ka jingdon ki nongpang bayo yau tei virus kolong Baroh afu brangut Doktor si lak bani su lemi siniat ka safang ka tu ka random test sapo Bhoi Hot random test apa Bhoi ada boleh adu sampai pra berhad negatif. Ia semai wa you dibani yom dalam asli gawai seni sepo is kasnil buat gawai sepo di Bhoi district. Udai wa beraswa nakat bahap apa ke rangmen. Untuk kata tu way ni kita biasa boleh cetikan tu driver. Itu yang melampatkan pada rekod lagi. Naphang lapa hi kita tak hendak ngut. Kita tak hendak ngut. Beri bentar. Tapi aktif kes ada mentang kita aku pramo.